To sa shisien pat ha kane ka sngi, nga ainguh ïa U Blei ba nga lah biang ban ïeng na kane ka jaka ban ai biang ïa ka ktien ka jong U Blei sha ka jingim jong phi, sha ki ïing ki sem, sha ki shnong ki thaw bad sha ki jaka baroh. Kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi pynkhreh na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, kaba ngi pyni sha phi man la kane ka Monday bad man la ka por ba ngi pyllait ha kane ka YouTube channel jong ka Grace Worship Center. Ka jingthmu ka jong ngi ka long ban ai ka ktien ka jong U Blei sha baroh ki briew. La phi dei ki Khristan ne phim long Khristan, la phi dei kiba don ha ka, lehse ong noh da kawei ka kyntien, phi don ha kano ka balang ne phi don ha kano kano ruh, kynmaw, ka ktien ka jong U Blei ka dei ïa baroh. Nga kwah ba phin pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei ba ka dei kaba long jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi shimet. Na phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei kaba nga ai man la ka por na kane ka jaka, nga kwah ba ngan ai jingmut ïa phi shipor shuwa ïa kaba ngan ai kane ka jinghikai. Lada phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei kaba nga kren, ym dei sngap namar ka dei kano ka daw jong ka niam, na ka daw jong ka balang, na ka daw jong ka ïing ka shnong jong phi. Nga kwah phin sngap ba kum ki briew kiba U Blei u la ïeit, ba U Blei u la sei ïa ngi ba ngin kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah phin shim ïa ngi kum ki briew kiba U Blei u la ai sha ka ïing jong phi, sha ka shnong jong phi, sha ka jingïaseng jong phi, sha ki jaka jong phi, ha kaba ngi kwah ban long ka jingkyrkhu ïa baroh. Ba lada phi sngap da kata ka jingsngewthuh ba phim kheiñ ïa lade phi dei nangno, hynrei phi kwah ban ïohsngew tang kawei, ba kata ka dei ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist bad ïa ka jinghikai kaba shisha na ka ktien ka jong U Blei. Dei tang kata kaba kordor ïa ka jingim ka jong phi lada phi sngap. Te nga kwah ha kane ka por ba ngan ai kawei ka jinghikai. Ïa kane mynshuwa nga la kren ha ki snem kiba mynshuwa, ha ka jinghikai kaba ïadei bad ki voice message kiba nga ai. Hynrei hadien ba nga pule biang ïa kane ka Bible ha kine ki sngi, nga ïohi ba nga donkam ban kren ïa kane ha kane ka recording kaba ngi don mynta ka sngi. Namar nga kwah ba kane kan sah bad kan neh bad phin ïoh ban peit, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi, ba phin dup tip ïa ka jingshakri Blei lane ka jingïaseng kaba phi leit. Ka jingkren kaba ngan ai mynta ka sngi ka dei, nga ai kyrteng ïa kane ka jinghikai ka jong nga ha kane ka por ka dei, ki saw jait ki jingïaseng ha ka pyrthei. Ki saw jait ki jingïaseng ha ka pyrthei. Kata ka dei ka kyrteng jong kane ka jingkren kaba nga don ban hikai sha phi ha kane ka por. Da pynleit jingmut, da sngap bha, ka dei kaba suk, ka dei ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist, kaba nga shim nangne bad nga kwah ngan ai kum ka jinghikai kaba shai kdar, kaba suk, tang ba ka dei ka nongrim. Ha ka jingpule Bible jong nga nga lap ba katkum ka jinghikai ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, don tang saw jait ki jingïaseng ha ka pyrthei. Ym don san, ym don hynriew, don tang saw jait. Bad kine ki saw jait ki jingïaseng ki dei kiba don hapoh kane ka Bible, kiba U Jisu Khrist u la hikai ïa ki jait jingïaseng. Balei nga wanrah ïa kane? Namar nga shem ba kaei kaba U Jisu hikai ka khraw palat. Te ngan pyni kine ki saw jait ki jingïaseng na kane ka jingkren ka jong U Jisu ïa ka pharshi sha u nongbet. Nga wanrah ïa kane ka pharshi u nongbet ha ka rukom jong ka jingïaseng. Ba u nongbet u dei u nongkren, u nonghikai ka ktien ka jong U Blei. U symbai hangne ka dei ka ktien ka jong U Blei. Bad kiba ïohsngew dei ki briew kiba leit sha ki jingïaseng. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngan kren shaphang kane ka jingïaseng. Kaba kum kano ka jingïaseng phi don? Da peit bha phi don ha kaba kum kano, namar ki don tang saw jait kumba nga la dep ong. Ngan pule shuwa ïa kane ka pharshi kaba U Jisu u kren. Ngan shu pule bad ngan sa pyni kumno ba U Jisu u pynshai ïa kane ka pharshi ha kajuh ka lynnong. Kata ka dei ha ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 13, na ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ngan pule khyndai tylli ki dkhot. Ha kata kajuh ka sngi U Jisu u la mih noh na ïing bad u la shong harud duriaw. Ki paidbah babun ruh ki la ïa wan lang ha u katba u la kiew halor ka lieng bad u la shong. Uta u paidbah baroh te u dang ïeng harud duriaw bad u la kren ïa ki bun kiei kiei ruh ha ka pharshi. U da ong, ha khmih, u nongbet u la leit noh ban bet. Haba u dang bet te khyndiat ki hap harud lynti bad ki sim ki wan bad ki bam ïa ki. Kiwei pat de ki hap halor ki jaka maw ha kaba ym don bun khyndew, kumne kumne ruh ki la mih. Naba kam long jylliew ka khyndew, haba ka la ïeng ka sngi te ki la shit tyrkhong eh. Bad naba kim don thied ki la ïap ryngkhiang. Kiwei pat te ki la hap hapdeng ki diengshah, te kita ki diengshah ki la mih bad ki la ïa kjap ïa ki. Kiwei pat ki la hap ha ka khyndew kaba bha bad ki la seisoh, kiba 100 shah, kiba 60 shah, kiba 30 shah ruh. Uba don ki shkor ban sngew, to un sngew. U Jisu, ynda u hikai na ka pharshi, u kren ha ka rukom jong ki briew kiba im sha kita ki ri ki jong u, ha ri Israel, ha kaba ki briew ki dei kiba im da ka rep ka riang. Na kata ka daw ki sngewthuh ïa ka jingmut jong kane ka jinghikai. Bad ynda u la dep pule ïa kane, nga mut ban ong ynda u la dep hikai ïa kane ka pharshi kaba nga la pule ma nga mynta, phi pule na kane ka ktien ka jong U Blei, u pynshai ïa ki synran ïa kane ka pharshi da kaba u hikai nangne na ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 18 ter ter. Namar kata phin sngew ïa ka pharshi u nongbet. Haba uno uno ruh u ïohsngew ïa ka ktien ka hima bad um sngewthuh ïa ka, u bymman u wan bad u rong noh ïa kata ïa kaba la bet ha ka dohnud jong u. Une u long uta ïa uba la bet harud lynti. Uta ïa uba la bet halor ki jaka maw te u long uta uba ïohsngew ïa ka ktien bad uba pdiang kumne kumne ruh ïa ka da kaba kmen. Hynrei u bym don thied lade u long tang shibit, naba haba jia kaba jynjar ne kaba leh beit namar ka ktien, kumne kumne ruh u thut. Uta te ïa uba la bet hapdeng ki diengshah u long uta uba ïohsngew ïa ka ktien, hynrei ka jingkhuslai kane ka pyrthei bad ka jingshukor ka spah ki ïa kjap ïa kata ka ktien te kam seisoh shuh. Hynrei uta ïa uba la bet ha ka khyndew kaba bha u long uta uba ïohsngew ïa ka ktien bad uba da sngewthuh ïa ka, uba seisoh ruh bad uba pynmih ruh ïa uba 100 shah, uba 60 shah bad uba 30 shah ruh. Phi, kane ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi, nga pule kane ka lynnong hadien ba U Jisu u pynshai ïa kane ka pharshi jong u nongbet. Nga lap ba ynda nga la pule bha ïa ka la bun bun por, bun bun snem, nga lap ba ha kane ka pharshi ka kynthup ïa ki jait jingïaseng baroh. Bad nga sa ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, ki saw jait ki jingïaseng ha ka pyrthei. Balei nga buh da ka ktien haba nga ong ka pyrthei? Ka mut ha baroh shi tyllup ka pyrthei, phin da leit shano shano ruh, kin don beit tang saw jait kiba kum kine ki jingïaseng. Ym don shuh da kiwei pat. Te ngin ïa peit ïa kane ka jingïaseng kaba nyngkong, kaba ki nongkren ki hikai ka ktien ka jong U Blei bad ki nongsngap ki don ha kane ka jingïaseng. Te ngin ïa peit ïa ka jingïaseng kaba nyngkong, nga ai kyrteng ïa kane ka jingïaseng ka dei ka jingïaseng, sngap ah, nga kwah phin da ïoh ïa kane ka ktien, ka jingïaseng ka bym biang jinghikai. Namar balei ka Baibl ka ong kumne, haba uno uno ruh, nga pule na ka lynnong kaba 13 Mathaios, ka dkhot kaba 19, ka ong kumne, haba uno uno ruh u ïohsngew ïa ka ktien ka hima. Ka mut lada kita ki briew ki leit ha katu ka jingïaseng ha kaba u nongkren u hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl ka ong, um sngewthuh ïa ka. Ka jingïaseng kaba ngi ïakren mynta ka sngi kaba nyngkong eh ka dei ka jingïaseng kaba ki briew kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, sngap ah, ki don ha ka jingïaseng ka bym da biang ka jinghikai. Ki ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ka long kum utu u symbai uba hap ruh, lynti ka wan ka sim ka puh ka rah noh. U Jisu u khraw haduh katta ba u hikai da kane kaba long simple, tang ba kaba ktah haduh kine ki sngi ki jong ngi. Phi, ka jingïaseng kam dei satia kaba phi leit namar ba phi don balang hangto. Bad ba phi shu leit ban sngap katba u kren, katba u ai, ka rung ne kam rung ne kam, ma phi ïoh jingkyrkhu ne ym ïoh, ha kawei ka Sunday phi leit biang nangta. Kata kam dei ka jingïaseng, u Jisu um kwah kumta. U kren ba ka jingïaseng kaba nyngkong kaba u hikai ne ka dei ka jingïaseng kaba u symbai u hap harud lynti. Haba ong harud lynti kam dei ka jaka kaba la thmu ban rep. Ka dei kaba katba u nang ïaid ki hap harud lynti. U da wanrah ïa kane ka ktien da u ong ki long kita ki briew kiba ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. Bad ki bym sngewthuh satia. Nga kwah ngan da kren bha ïa kane mynta ka sngi. Phi tip ba ka jingbym sngewthuh ïa kiei kiei ka wanrah ka jingmynsaw. Phi tip ba don ki briew kiba leh ïa kiei kiei khlem da sngewthuh ba ka poi ka jingma ïa ka jingim. Lada phi leit sha u doktor u ai ka dawai phim sngewthuh ïa ka jingbatai, phi dih ïa ka dawai khlem da sngewthuh, phin lap ba kan ym pynkhiah, kan wanrah pynban ka jingpang kaba jur ïa ka jingim jong phi. Phi don teng teng ki briew ba ki shakri Blei ki leit jingïaseng kim sngewthuh ïa kane ka jingma kaba don ha ki jinghikai. Mutdur da ki phew snem ngi leit jingïaseng hynrei ngim sngewthuh sngewthaw ïa kaei kaba la hikai. Ka jingim ka sah kumjuh, ka jingmut ka long kumjuh, ka rukom im ka long kumjuh, ym poi shano shano shu long kumjuh beit. Bad shu long kumjuh haduh na leit na kane ka pyrthei. Ngi hap sah ha kane ka jaka kaba hap harud lynti. Bad u symbai uba ai ha katu ka jaka ka long beit thik kumba bret ïa u symbai hapoh ka jaka ma, jaka harud lynti. Ha kaba phi ïohi ba ki briew kiba leit ki wan tang shu mih ba la klet noh. Phin da kylli ei ym don ba tip. Kaba kham sngewsih eh ka dei ba uba hikai ruh don u bym sngewthuh ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Ki don ei lei ki briew kiba leit sha jingïaseng teng teng ki shu leit. Namar ba ka dei ka sngi long jingïaseng. Teng teng kham bun don uba thiah ruh. Phi mutdur phi lada phi thiah ha ka jingïaseng, ha kano ka rukom phin, kumno ka ktien ka jong U Blei kan rung. Bad phi i ka jinglong jong ka pyrthei mynta, khamtam ha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Phi ïohi kumno ki briew ki long. Kiba kam ïa lade ba ngi dei ki Khristan, ngi la don ha kata ka balang, ngi la don ha kata ka balang, ngi la don ha kata ka balang, hynrei ka rukom im jong ngi ka long da kumwei pat. Namar balei? Kaba nyngkong eh ka jingïaseng kaba ngi don ka dei ka jaka ha kaba ngim sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka long kaba ma kata kata. Ka jingïaseng kaba nyngkong kaba nga kren dang tang saw jait. Kaba nyngkong ka dei ka jaka ha kaba ki briew ki leit jingïaseng kim sngewthuh. Ym sngewthuh ka mut aïu ka jingkhapat. Ym sngewthuh ïa ka jingkylla kaba mut. Ym sngewthuh satia ïa ka bneng ka dujok. Ym sngewthuh ïa u Mynsiem Bakhuid. Ym sngewthuh ïa ka jingai jong u Mynsiem Bakhuid. Ym sngewthuh ïa ka jingngeit. Ym sngewthuh ïa ka jingai ei. Ym sngewthuh ïa ka hukum. Ym sngewthuh ïa kaei kaei. Ym sngewthuh ïa kaei kaei ruh. Bad ngi shu leit jingïaseng, bad ngi shu shong tu ngi mih ngi ai tang ka jingainguh ngi mih noh ngi wan noh, bad ngi shu shim ba ngi la leit jingïaseng hynrei ym sngewthuh. Lada phim sngewthuh, u Jisu u ong ne, u bymman, u bymman kaba mut u Soitan, u wan ban rong noh ïa ka ktien ka jong U Blei na ka jingim ka jong kito ki briew. Na kata ka daw, ynda ba ngim sngewthuh phi tip ka mih ka jingma. Balei phi tip ka mih ka jingma? Namar ba ki briew kim sngewthuh, ynda ki ïakynduh jingeh ki leit sha kiwei pat ki blei ki bym dei. Don kiba ong nga long Khristan hynrei kiba dang ngeit ïa kane, ki dang ngeit ïa katai, ki dang bat ïa ka sngi, ki dang bat ïa ka ïa, ki dang kren ïa kane, ki dang leh ïa kane, ki dang leh ïa katai. Ka daw ka mih na ka jingbym sngewthuh. Lada phi dang ngeit bym long ban pynïathoh khun ha u bnai April. Lada phi dang ngeit hi bym long ban shna ïing ha u bnai April. Hangno na ka Baibl ka thoh ïa kata? Phi, ngan ym wanrah lut hangne hynrei nga shu wanrah ïa kane ka nuksa ba nga ïohi ba lada ka ktien jong U Blei ka khlem ïoh jaka ha ka jingim jong ki briew, u bymman u wan u rong noh ïa katu ka ktien. Kam don jingmut ei ei ruh em. Namar ba ngam ïoh shibun ka por ngan wanrah ïa kane kaba nyngkong tang katta. Ka jingïaseng kaba ki briew kim sngewthuh ei ei ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ha kane ka por katba phi dang sngap ïa nga, wat shu sngap kumba nga ong naduh uba sdang. Nga kwah phin da sngap ba phin da sngewthuh. Phi tip em u Jisu haba u pynkut ïa kane ka pharshi shadih shakhmat, U ong uta uba don ki shkor ban sngew, to un sngew ïa kaei kaba u Mynsiem u kren. Namar teng teng don ki briew kiba don ki shkor hynrei kim ïohsngew. Nga kyrpad ïa phi da ka dohnud baroh mynta ka sngi. Wat shong ha ka jingïaseng kaba phim sngewthuh sngewthaw. Wat lap miet ban shu leit jingïaseng ban shu kut kumto khlem sngewthuh ïa ka jingim. Namar ka jingïaseng ka dei kaba ktah ïa ka ïing, ka ktah ïa ka jingim, ka ktah ïa ka bymjukut. Ka jingleit jong phi sha bneng bad sha dujok ka shong ha ka rukom ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad ka rukom sngewthuh ïa ka jingshisha jong ka. Na kata ka daw nga sa ïeng kren nangne nga don ka jingkitkhlieh. Phi tip ka jingïaseng kaba ar kaba nga ai kyrteng ne ka dei ka jingïaseng kaba khlem hikai bniah ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga buh ïa kata ka ktien bniah, khlem da hikai bniah ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka jingïaseng kaba ar ong U Jisu, uta ïa uba la bet halor ki jaka maw u long uta uba ïohsngew ïa ka ktien bad uba pdiang kumne kumne ruh ïa ka da kaba kmen, hynrei u bym don thied ha lade, u long te tang shipor, naba haba jia kaba jynjar kaba lehbeiñ namar kata ka ktien kumne kumne ruh u thut. Kata ka dei kaba jia ka jingïaid lynti ka jong ki briew kiba shakri Blei. Ki don ki briew kiba ïohsngew ka ktien ka jong U Blei bad ki la da kmen. Ki la da don shisha kata ka jingpynim. Ki la da ïoh mad ïa kata ka jingktah ka jong U Mynsiem jong U Blei haba ki ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. Lehse ki da jaw mad, ki da ïam, ki da phai sha U Blei. Pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei da kaba kmen. Tang ba ka shu kut beit tang katta bad ngan ïathuh ïa phi, kam don satia ka jinghikai bniah na katu ka jingïaseng. Bad ki briew kim dei kiba da ngam jylliew ha ka ktien ka jong U Blei ban ïit ban sngewthuh ïa ka jingshisha kiba don hapoh ka ktien ka jong U Blei. Ngi shu long na sla kumto, pdiang ka ktien ka jong U Blei, shu kmen, shu pdiang kloi, hynrei ngim treh ban da puson ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka don ka jingïaseng kaba ki briew kim treh ban ngam jylliew ha ka ktien ka jong U Blei. Shu hikai kumjuh beit, shu long kumjuh beit. Ki juh beit ki jinghikai naduh mynshuwa haduh mynta shu sah beit kumjuh. Kam don ei ei kaba thymmai kaba U Mynsiem jong U Blei u pynpaw. Kam don kaei kaei kaba jylliew kaba U Blei u ïalam sha kata ka spah kaba la buhrieh kaba ong ka Baibl. Kam shym don satia kata ka jinghikai kaba jylliew. Bad ki briew ki long sting ha ka rukom long jinglong jingim. Ki sting ha ka jinglong sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki don hapdeng ka jaka kaba kim shai bha ha kata ka jingïadei bad ka jinglong jingim, namar balei? Ki pdiang te ki pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Tang ba ki khlem treh ban shim khia, ban pule, ban pynleit jingmut, ban ngam jylliew. Na kata ka daw don ki bun ki briew kiba shu shim ïa ka Baibl buh ha ïing. Phi ïohi ki don ki briew kiba shim ïa ka Baibl haba ki ngeit ïa U Jisu Khrist. Shim ïa ka Baibl ki buh ha khlieh thiah ban ïada mynmiet na kaba thiah. Buh ha ka kali, ba ka kali kan don hapdeng ka jingïada na ka accident. Da ïoh mynsiem bymman, da ïoh pang ksuid, tynruh da ka ktien ka jong U Blei. Bad ka khlem don ei ei kaba ktah hangta. Ka daw baroh ka dei, ka don ka jingbym sngewthuh ïa ka jingmut jong ka ktien ka jong U Blei. Phim tip ka Baibl ka kren shai ïa kane. Jisu ong ka Gospel ka jong u Mathaios lynnong ba 7. Phin pule naduh dkhot kaba 23, 24 ter ter. U ong, uno uno uba ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad uba leh ïa ki, ngan tharai ïa u kum u briew ba stad ba tei ka ïing halor jong u mawsiang. Ki wah ki ïashlei. Eriong ka wan, ki tyllep ïa kata ka ïing, hynrei kam kyllon. Namar kata ka ïing ka don ha ka nongrim kaba skhem. U kren ïa ki briew kiba da ngam jylliew ha ka ktien ka jong U Blei. Phi tip kane ka jingthoh hangne ba U Jisu u kren ka dei kaba nga sngewphylla haduh katno ba U Trai u sngewthuh ïa kane. Ba wanrah ïa kane kaba ar, u ong, u long uta u briew ba ïohsngew ïa ka ktien bad u pdiang da kaba kmen. Hynrei u bym don thied lade, um treh ngam jylliew ha ka ktien ka jong U Blei. Bad haba um treh ngam jylliew, phi tip ka jia ïa u, ka Baibl ka ong, u long tang shibit lane tang shipor. Naba ba jia kaba jynjar bad kaba lehbeiñ namar kata ka ktien, kumne kumne ruh u thut noh. Phin da mut ban shakri bha ïa U Jisu Khrist. Phi mut ban ïeit ïa U Trai bad ban aiti la ka jong ka jingim ban bud ïa U Jisu Khrist. Lada phim treh ban ngam jylliew ha ka ktien ka jong U Blei, Phin ïohi ka jingïaleh kan wan beit ïa ka jingim jong phi, bad ynda ka wan ka por jong ka jingtynjuh, ynda wan ka por jong ka test ïa ka jingim jong phi, lada phi khlem ngam jylliew ha ka ktien ka jong U Blei, phin ym poi shano shano. Na kata ka daw, sa bun bah ki briew kiba jngai na U Blei, ki bym treh wan jingïaseng, kiba phet noh na U Blei, ki bym treh shuh ban duwai, kiba poi la ka jong ka jingim. Namar balei? Ki khlem da ngam jylliew ha ka ktien ka jong U Blei. Phin da pule na ka Baibl, u Apostol Paul, haba u thoh ïa kane ka balang, sngap ngan da pyni ïa phi, haba u Apostol Paul u thoh ïa kane ka balang. U ong kumne ha ka shithi ka jong u sha ki Kolosai, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 6 bad kaba 7. U ong, namar kata kumba phi la pdiang ïa U Khrist Jisu ba U Trai, kumta to ïaid ha u, ba la pynsuhthied ïa phi bad ba la ïaitei ïa phi ha u, ba la pynneh skhem ïa phi ha ka jingngeit kumba la hikai ïa phi keiñ, phi da roi kyrhai ha ka da ka jingainguh. Phi, ka jingkyntu ka jong u Apostol Paul ka dei, haba phi la pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, phi la pdiang ïa U Jisu Khrist, dei ban ïaid bad U Blei. Bad ban ïaid bad U Blei phi hap ban ngam jylliew, ban suhthied ha ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei, khnang ba phin roi da ka jingainguh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ta ka daw kane ka jingïaseng kaba ar, ka dei kaba ki briew ki leit, hynrei ka khlem don ka jingsngewthuh. Ngan ong noh da kawei ka kyntien, khlem hikai bniah ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki briew kim dei kiba ngam jylliew ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba sngewsih ka long ba ha ka ri ka jong ngi, kham bun ki briew kim tip ei ei ïa ka ktien ka jong U Blei. Don u briew ba phin phah plied ïa ka Baibl, u leit jingïaseng naduh dang khynnah haduh ynda rangbah. Lada phi phah plied ïa ka Baibl ban wad ïa ka shithi, let's say, ïa ka shithi ka jong u Titus, phin lap ba un wad, un kieng ka khlieh. Phi phah pule u Obadiah, u Nahum ha ka Baibl, un wad, un ym lap hi ruh. Teng teng don ki briew kiba kam ïalade ba dei Khristan, hynrei ka ktien ka jong U Blei ka khlem ïoh jaka. Ba dei na kata ka daw U Jisu u hikai, nga sa ong ïa phi ba ka don tang saw tylli ki jingïaseng. Kaba nyngkong ka dei ka jingïaseng kaba ki briew kim sngewthuh ïa ka ktien U Blei. Kaba ar ka dei ka jingïaseng kaba ki briew ki khlem treh ngam jylliew ha ka ktien ka jong U Blei. Kaba lai ka jingïaseng, nga kren lyngkot ïa kane ka por namar nga ïoh por tang khyndiat minit. Kaba lai ka jingïaseng ka dei ka jingïaseng kaba kynja pyrthei. Nga buh da kata ka ktien, ka jingïaseng kaba kynja pyrthei. Kaba ka pyrthei ka wan rung hapoh jong ka jingshakri Blei. Namar U Jisu u ong hangne, u ong, sngap ba u ong, uta ïa uba la bet hapdeng ki dieng shah, u long uta uba ïohsngew ïa ka ktien. Hynrei ka jingkhuslai kane ka pyrthei bad ka jingshukor ka spah, ki ïa kjap ïa kata ka ktien te kam seisoh shuh. Don shibun bah ki briew kiba ong nga ïeit ïa U Blei, hynrei kaba ka jingïeit ïa ka spah ka la palat. Kim don dohnud ïa ka kam U Blei, kim pyrkhat ei ei ïa ki briew jong ka jingshakri Blei, kim don mynsiem ei ei ïa ka jingïalap gospel. Ka jingkhuslai ka dei beit tang kumno ban ïa kamai spah, tang kumno ban ïa pynbiang ïa la ka jong ka jingim, tang kumno ban ïa ïoh ban ïa pynbiang ïa la ka jong ka ïing ka sem. Ngi wad tang ïa kata bad ngim don ei ei ruh em. Ngi leit te ngi leit jingïaseng, ngi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka khlem ïoh jaka ka dohnud. Namar balei? Ka don tang ka jingkhuslai. Ka jingkhuslai kaei? Khuslai ïa kane ka pyrthei, khuslai ïa ka jinglong kane ka pyrthei. Phi tip balei khuslai? Ka daw ka dei ba ngim don jingsngewthuh ïa ka jingïadei bad U Blei bad ïa ka jingïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Khuslai ïa kane ka pyrthei. Nga kwah ngan ong ïa phi, phi tip lada nga kren ïa ka jingkhuslai, ka jingkhuslai kam kynriah nano nano ruh. Ka jingkhuslai ka don ïa uwei pa uwei, ïa uba shakri Blei, ïa u bym shakri Blei, ïano ïano, ïa u rangbah, ïa u samla, ïa u khynnah. Ka don ka jingkhuslai ïa baroh, u Khasi, u Dkhar, u Phareng, u bok ki black ne mano mano, ki briew pyrthei ki don jingkhuslai. Hynrei sngap ngan ong ïa phi katkum na ka Baibl. Lada phin pule ïa kane ka jingkhuslai na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 37, ka Baibl ka ong, wat khuslai, wat bret ïa ka jingkhuslai. Phin da pule na ka Baibl, ka kren ïa kane, ki ong, u ong balei phi khuslai, U Jisu. Phi pule Mathaios lynnong ba 6, U Jisu u ong balei phi khuslai. Phi pule shithi sha ki Philippi ka lynnong ba 4, u Paul u ong wat khuslai kiei kiei. Lada phi pule u Petros u ong kumno, u ong, bret ïa ka jingkhuslai. Kaba mut ba ka jingkhuslai ka don. Ka dei ka jingjied jong nga bad jong phi ba ngin ym khuslai. Hynrei kham bun ki briew kiba leit jingïaseng ha kine ki sngi, ngi la shakri U Blei shipor, i kumba ki ïeit, i kumba ki don ka dohnud na ka bynta U Trai. Hynrei tang shipor ka wan ka pyrthei, ka ktah ïa ka jingim jong ki. Wan na jingïaseng, pyrkhat beit tang kumno ïa ka business, kumno pyrkhat, bad teng teng don ka jingïaseng lei kiba pynlong jaka khaïi ka jingïaseng. Nga kwah mynta ka sngi ngan ong ïa phi, kynmaw ka jingkhuslai ïa ka pyrthei bad ka jingkhuslai jong ka spah ki kjap ïa ka jinglong mynsiem. Bad nga la ïohi ki briew kiba U Blei u don jingkhot, hynrei ki lap miet noh ïa ka spah bad ka phew, ki duh noh ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Bad kaba khatduh ki poi ïa ka jaka kaba long frustrated, lada nga buh da ka ktien English. Ka mut ki kulmar, ki poi ïa ka jaka kaba kulmar. Namar balei? Ka wan ka jingpynkynriah noh ïa ka dohnud jong ki na kaba shakri U Blei, da kaba ki leit beh noh ïa ka spah ba ka don ka jingkhuslai. Bad kata ka kjap ïa ka jinglong mynsiem, kata ka kjap ïa ka jinglong jingim baroh kawei, kata ka ñiad noh ïa kata ka jinglong mynsiem baroh na ka jingim ka jong ki. Na kata ka daw nga ïeng hangne, nga kwah ngan kren ïa kane ka ktien ba phin ïoh ïa kane ka jingshisha mynta ka sngi, ba ka don ka jingïaseng kaba ki briew ki leit ka rung kaba kynja pyrthei hapoh ka jingshakri Blei. Namar U Jisu hangne u ong, ka jingkhuslai kane ka pyrthei, ka jingshukor ka spah, ki kjap ïa kata ka ktien, te kam seisoh shuh. Kaba mut ba kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïohsngew, ngi hap ban peit bha ba kan ym kynriah na ka dohnud jong ngi. Hynrei ynda haba ka spah ka la rung ha ka dohnud, ynda kane ka pyrthei ka la ïoh jaka ha ka dohnud, phin ïohi ym don jaka ïa U Blei, ym don jaka ïa U Jisu, ym don jaka ïa ino ino. Phi tip, teng teng haba nga kren ïa kane, ki don ki briew kiba khuslai pyrthei. Phi tip, lada nga kren ïa kane ka khuslai pyrthei ka mut kumno? Don ki briew kiba kwah pawnam wat ha ki jingïaseng. Don kiba pyrkhat ba kin ïoh nong da kaba shakri ïa U Blei. Ka don ka personal interest, ka jingkwah ïa kiei kiei kiba dei tang ïa lade. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi shakri Blei tang na ka daw ba phin pawnam bad ba ki briew kin ithuh ïa phi, lada phi shakri Blei tang na ka daw ba phi kwah ba ki briew kin leh ei ei ïa ka jingim jong phi, nga kwah ngan ong ïa phi, kata ka dei ka jingkhuslai pyrthei. U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi, ngi shakri U Blei ba ngin bah ïa la ka jong ka diengphna, ba ngin isih ïa kane ka jingim bad ba ngin bud ïa U Trai, ban kñia lut ïa kiei kiei ki jong kane ka doh, khnang ba ka ktien ka jong U Blei kan ïoh jaka ha ka dohnud. Nga ïeng nangne, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Nga la pule bha ïa kane la bun bun sien. Nga lap ba kane ka jingïaseng kaba lai ka dei kaba ktah katta katta ïa ka jingshakri Blei ha kane ka sngi. Namar kham bun hi ngan ïathuh ïa phi, ngi don la ka jingkhuslai wat ba ngi shakri Blei. Nga ïohi don ki briew ba wan jingïaseng ryngkat bad ka khuslai. Phi ïa kaei phi khuslai lada phi la don bad U Jisu? U Jisu u ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. Ngeit ha nga, ngeit ha U Kpa jong nga. Ha ka ïing ka jong U Kpa don shibun ki pulit shongnia, kaba mut ki mansion. Teng teng ngi kwah te building, ngi la ïoh kawei, ngim hun, ngi kwah sa 50 tylli. Bad teng teng ngi la ïoh ki kali kiba biang ba ngin ïa wan jingïaseng, ngi kwah sa da kaba kham rem. Teng teng phi la don ka pisa kaba biang ban bam ban dih, hynrei phi dang kwah rah sa kawei bad ka jingkwah palat bad ka jingbymhun. Ong u Paul sha u Timothi, u ong ka jinglong riewblei lem bad ka jingsngewhun ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Hynrei ka jingbeh palat ïa ka spah kan wan kaba dung nadien, ong u Apostol Paul, bad kan pynkhuslai ïa ka jingim ka jong phi. Te ka daw nga pule kane ka Baibl, nga ïohi ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai bun bha. Kren ïa phi kiba ïohsngew kane ka por, nga shait sngewtynnat ïa u Apostol Paul ba un da u kren shaphang kane ka jingshakri Blei. Peit, ngan pule, u ong kumne. U ong, ka shithi kaba nyngkong ka jong u Timothi, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 6 ter ter, u ong, hynrei kata ka jingriewblei lem bad ka jingsngewhun ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Namar ngim shym wallam ei ei ruh sha ka pyrthei bad ngim lah ban leit kit ei ei noh. Hynrei ba ïoh jingbam bad jingkup, da kata ngin sngewhun. Hynrei kita kiba kwah eh ban riewspah ki hap ha ka jingpynshoi, ha ka jingriam, sha ka jingbun ki jingkwah brai kiba bieit bad kiba pynsniew, kiba pynjyllop ïa ki briew sha ka jingjot bad ka jingkordit. Namar u thied jong ka kynja basniew baroh long kaba ïeit spah, ïa kaba don kiba haba ki la beh eh, la ïalam bakla ïa ki na ka jingngeit, ba la dung ïa ki hi da kiba bun ki jingsngewsih. Don ki briew kiba la shakri ïa U Blei, kiba wad ïa U Blei, kiba ïeit ïa U Blei. Hynrei hadien ka wan rung kane kaba kynja pyrthei ka spah. Ki khlem wad shuh ïa U Blei da ka lynti ba dei, wad ïa ka spah. Ngan da shu ïathuh ïa phi hangne. Ngi don por ban beh sha ki kam ki jam ki jong ngi, wat la ngi bun kam. Hynrei ngim don por ban beh sha ka jingïaseng. Namar ka spah jong ka dohnud jong kito ki briew kam dei shuh ha jingïaseng. Ka la dei sha kato ka kam kaba ki trei. U Jisu u kren shai bad phim lah ban pyntam ïa kata. U ong hangno haba don ka spah jong phi, hangta ka dohnud jong phi kan long. Peit bha, lada ka spah kam pat dei U Blei, lada ka spah jong phi kam pat dei ka jingïaseng, lada ka spah kam pat dei ka ktien jong U Blei, nga kwah phin peit bha. Namar U Jisu u kren shai hangne ba ki don ki briew kiba shakri Blei, hynrei kiba ka jingkhuslai jong ka pyrthei bad, ong ka ktien ka jong U Blei, ka jingshukor jong ka spah, ki ïa kjap ïa kata ka ktien. Katno ngut kiba shah kjap bad ka ktien ka jong U Blei ka duh noh na ka jingim. Ïoh ïa kiei kiei baroh, duh noh ïa kaba khraw tam. Bad kaba khatduh, ynda ka wan ka jingïaleh phim lah ïeng. In wan tang iwei i jingpang iba rit, phim don jaka. Ka spah jong phi kan khuid lut baroh. Ka burom briew kaba phi don baroh kan jah lut, kam don jingmyntoi. Phin lap dei tang ka ktien ka jong U Blei lada ka don ha ka dohnud. Dei tang kata kaban ïalam ïa phi, phin ïoh biang ïa ka kam bah na U Trai. Shuwa ba ngan pynkut, ngan ïalam ïa phi sha ka jingïaseng kaba khatduh. Kata ka dei ka jingïaseng kaba saw. Hynrei uta uba la bet ïa ka khyndew kaba bha, u long uta uba ïohsngew ïa kata ka ktien bad uba da sngewthuh ïa ka, uba seisoh ruh bad ba pynmih ruh ïa uba 100 shah, uba 60 shah bad uba 30 shah ruh. Phi, kane ka dei ka jingkren kaba U Jisu u kren. Phin da peit bha ïa ka jingïaseng kaba nyngkong, ka dei kaba ki briew ki ïohsngew bad kim sngewthuh. Hynrei kane ka jingïaseng kaba khatduh ka dei ka jingïaseng kaba ki briew ki ïohsngew bad ki da sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi wan ha jingïaseng, phi ïoh ka jingïaseng kaba u nongkren u da nang ban kren bad u da wanrah ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Bad kiba wan jingïaseng ki da ïohsngew ïa kata ka ktien. Bad kata ka ktien ka da rung sha ka dohnud jong ki. Bad kata ka ktien kaba rung ha ka dohnud jong ki ka da shai kdar. Bad ki da sngewthuh ïa kita kiei kiei ki jingshisha kiba U Blei u kren da U Mynsiem Bakhuid. Phi, ka jingsngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba kordor tam ban ïa ka spah baroh jong kane ka pyrthei. Namar ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jingim jong u briew. U Jisu u hikai ïa kane kaba khatduh, u ong, uta uba ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei bad uba da sngewthuh ïa ka. Nga da kwah ïa kata ba ngan kren ha kane ka por. Ka la dei ki por jong ki sngi kiba khatduh mynta. Ngi im ha ki sngi kiba ngim don por shuh ïa kawei pat. Bad shah ngan kren khyndiat ha kane ka por ba phin dup sngewthuh. Ka kam ka jong u Soitan baroh shi katta naduh ba sdang haduh mynta ka sngi. Ka plan kaba khmat tam ka jong u Soitan ïa ka jingim jong u bangeit ka dei tang ban tuh noh ïa ka ktien ka jong U Blei, ban shim noh ïa ka ktien ka jong U Blei na ka jingim jong u. Sngewsynei ïa ki briew ba kim tip ïa kata. Phim ïohi ba haba U Jisu u don ha ka jingshah jingit 40 sngi 40 miet, ynda haba dien ba u la thngan, u Soitan u wan ïaleh ïa u. U khlem jop da ka jinglong Blei jong u, u khlem jop namar ba u khuid. U jop U Jisu ïa u Soitan dei tang namar ba u don ka ktien ka jong U Blei. Bad ïa ki briew kiba don ïa ka ktien ka jong U Blei, u Soitan um lah satia. Sngewsih ba ngan ong ïa phi ha kane ka por ba don shibun bah ki briew kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ki bym sngewthuh ïa ka. Peit ba ïoh phi khlem sngewthuh, kan wan ka jingbakla ïa ka jingim jong phi. Peit ba ïoh ka ktien ka jong U Blei kaba phi ïohsngew ka khlem long jingmyntoi ïa ka jingim jong phi. Ka shu long tang ka rukom ka niam, phi shu leit jingïaseng kajuh hi. Kumba nga ong mynne, teng teng ngi shu leit ngi ïohthiah pynban, bad ngim tip ïa kaei kren, bad ngi ong ngi la wan jingïaseng. Kata ka dei kaba matam. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, balei phim don ha kane ka jingïaseng kaba khatduh? Balei phim ong, Trai, ngam kwah ïa ka jingïaseng kaba nyngkong kaba ym sngewthuh ei ei. Ngam kwah ïa ka jingïaseng kaba ar kaba khlem ngam jylliew ka ktien ka jong me. Ngam kwah ïa ka jingïaseng kaba lai kaba lap miet tang ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei. Hynrei nga kwah ïa kane ka jingïaseng kaba saw, kaba ki briew kiba hikai ki dei kiba lah ban ai ka jingshisha, bad kiba nga ïohsngew, nga da sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ngan don ha ka jingïaseng kaba da shai kdar ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka jingshai ïa ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ka jingkyrkhu kaba khraw ha kane ka jaka kaba ngi im bad ha ka pyrthei kaban sa wan, ka mut sha ka jingim kaba bymjukut. Te ka daw nga wanrah hangne kane ka jingkren, nga ong ïa phi, don tang saw jait ki jingïaseng. Ym don san, ym don lai, ym don 10, ym don hynriew. Ki lah ban don da ki million, ki lak ki jingïaseng ha ka pyrthei. Hynrei ki hap ha kine ki saw jait. Bad kaba nga wanrah ha kane ka por ka dei, peit bha, lada phi peit bha ïa ka jinghikai jong U Jisu Khrist, ngan kren ïa kane shuwa ba ngan pynkut. Lada phi peit bha ïa ka ktien ka jong U Blei wat naduh ka Testament kaba rim, phi pule ka kitab Salm, phi pule kitab Proverb, phi pule ki Gospel bad ïa ki shithi baroh, phi ïohi ne em, phi ïohi ne em ba haba U Jisu u hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, u khlem hikai ïa kawei pat, u hikai tang kumno ba ki briew kin pynlong nongrim ïa ka ktien ka jong U Blei. Sngewsih ban ong ba don shibun bah ki briew kiba khlem ïeng ha ka nongrim ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba khlem pynlong ïa ka ktien ka jong U Blei ka jaka ïeng lane ka nongrim jong ka jinglong mynsiem lane ka jinglong Khristan. Bad ngi poi ka jaka kaba eh, ynda ba u Soitan u ïaleh, ngim don jaka ban ïaid shakhmat. Ngim lah satia ban jop ha kane ka jingim. Ngi don ha ka jaka kaba ngi donkam ban tip ba ngi don ha ka jaka kaba lada ka jingim ka jong ngi kam don ha ka ktien ka jong U Blei, ngi poi ha ka jaka kaba nga lah ngan ong ka jingshah jop. Hynrei nga ngeit phi la ïohsngew ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi. Ba nga ong ïa phi sa shisien, ha ka pyrthei baroh kawei ki lah ban don da ki million ki jingïaseng. Hynrei ki hap beit ha kine ki saw tylli ki jingïaseng. Te nga kwah ngan kylli ïa phi ha kane ka por, ha kano ka jingïaseng phi don? Kaba kum kano ka rukom ïohsngew ka ktien ka jong U Blei? Hato phi shai ne em, phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka por? Ne phi shu leit jingïaseng ba phi shu wan kumto khlem sngewthuh? Sngewsih ba ngan ong ïa phi, kane ka ktien ka jong U Blei, ong u Paul ha ka shithi kaba 2 Timothi, ka lynnong kaba 3, dkhot ba 16. Phi tip u ong kumno? U ong, ka jingthoh baroh ka dei kaba la pyrsad mynsiem da U Blei, kaba myntoi ïa ka jinghikai, ïa ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingpynmlien kaba sha ka hok. Lada phi dei ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, phi hap ban don ha ka jingïaseng kaba ki briew ki lah ban hikai bha. Nga kwah ha kane ka por ba, balei nga shim khia ïa kane? Balei nga kren man la ka Sunday, man la ki sngi ki voice message? Ka jingkwah jong nga ka dei namar nga ïohi ba U Jisu, haba u hikai ïa ki briew, u wanrah ïa ka ktien ka jong U Blei hajrong. Bad u kwah ba ki briew kin kheiñ kor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad U Jisu u da hikai ba ka jingshukor ka wan ha kaba ki briew kim treh ban sngap ïa ki jinghikai kiba dei. Hynrei haba ki don ki shkor kiba dait, ong u Paul ha ka shithi Timothi kaba 2, ka lynnong kaba 4, ong ba ki don ki shkor kiba dait, kin ïakynton na lade ïa ki nonghikai katba kum ka jingkwah brai ki jong ki. Kin pynphai noh ïa ki shkor jong ki na ka jingshisha sha ki puriskam. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ym shu shakri ïa U Blei da kaba ngi shu ong ngi la leit jingïaseng, ngi la long Khristan, em. Nga kwah ba phin ïit ïa lade phi don ha kaba kum kano ka jinghikai, khnang ba kan pynsan ïa phi ha kane ka jingim kaba man la ka sngi, bad ha kaba khatduh phin ïoh ban leit bad U Trai sha kiba bymjukut. Ngan duwai ha kane ka por lyngba kane ka jinghikai kan ïalam ïa phi ba phin sngewthuh. Ka jingkyrkhu, ka jingkhiah, ka jingroi, ka jinglong mynsiem, ka jingkmen, ka jingjop, baroh ka wan katkum ka jingshai na ka ktien ka jong U Blei. Ko Trai, ha kane ka por nga ïeng hangne da ka jingngeit. Nga kren, A Blei, kane ka jinghikai. Bad nga da ngeit, A Blei, kan long ka jingmyntoi ïa kiba bun bah ki briew kiba sngap. Bad nga da khmih lynti ba kane ka jinghikai kan tei ïa kiba bun. Kan ïalam ïa ki ba kin nang ban sngap bad ban shakri ïa me. Da kaba ki burom ïa ka ktien ka jong me, ba kin buh ïa ka ktien ka jong me ha ka bynta pdeng jong ka dohnud, ba kin pynlong ka ktien ka jong me ka jaka ïeng. Ngi ai sha me ka burom, ko Pa. Kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Kiba